Kum shi bynta ban ïakhun ïa ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19, ha ka 5 tarik mynta u bnai Jylliew 2021 la plie sa kawei ka Corona Care Center ha Jaïaw, ba la ai mon sngewbha da ka Seng Khasi Higher Secondary School English Section, khnang ban ïoh ai ka jingsumar ïa kito ki briew kiba ngat ha une u khñiang jingpang COVID-19. Ha kane ka sngi la don lang bad i Magistrate, i Dr. M Basaiawmoit, i MLA ka North Shillong Constituency, Bah Adelbert Nongrum, i MDC ka North Shillong Constituency, Bah Paul Lyngdoh, ki nongpynïaid kane ka skul Seng Khasi bad ki nongpynïaid shnong. Hashwa ban plie ïa kane ka Corona Care Center, ka Seng Khasi ka la duwai da phirat ban beh ïa ka khlam ka ngoh shaba sep ka sngi. Hadien kane la ïoh ka jingkren na i MDC Bah Paul Lyngdoh, iba la ong ba ka dawai babha tam ka dei ka jingdon ïa ka jingkyrmen. Government la ki hangne nong mo. Ban noh ïa ka government and women mo, ki ïa bor ba ki kynthei. Te por hi ki por kiba eh kin ym ïaineh. Te ki briew kiba eh ba snat kita kin ïaineh. Bad nga sngew kata kan long ka khubor jong nga sha phi kum ki dorbar shnong hangne. Ba haba ngi ïa kynduh, haba ngi ïa kren ïa ki nongshong shnong, ngin pynpaw ruh ïa ka khubor jong ka jingkyrmen. Shem ïa kane ba teng teng tang kine kiba shu ïa pynbna lyngba ki home briew, kita ki la khlad, kita ki la leit noh, kam pat biang. Ka jingshisha ka don, ka jingdon jong kane ka PPE system ka long ruh ba kin ïoh ban ai ruh ki jingkyrmen. Ki khubor jong ka jingkyrmen, ki katno ngut kiba la recover, kumno ki recover. Nga sngew ngi dei ban ïaid da kata. Kane ka jingpyndonkam, da ki home, la don ki ïing kiba nalor ba ki la switch off ïa ki mobile, ïa ong ba la thait ban pule shaphang kane ka jingpang. Hynrei ym lah ban set para sa ïa ki shkor namar ki home jong DC's office, ki home jong ki dorbar shnong, ïa kata shi ïa kata. Te kane ruh nga sngew ngi donkam ban don kano kano ka arrangement ba ka timing, let's say, jingpynbna ka dei ban long noh kaba la control. Teng teng ki briew ki la tei ka por, ki la kwah mo, ki por ba shu shah set ha ïing, set ha ïing ruh da ka jingtieng, mih shabar uta la ïohsngew da ka jingpynbna shnong, plie TV ruh i corona te pyrkhat ïa ka mental stress kaba ki briew ki ïaid lyngba. Nga ngeit ki jong Dr. Simon hangne ki don ha ka department, kong hangne don ha administration, ba phi kum ka ki dorbar shnong shim lang ïa kane ka point namar kiba bun kiba ngat ha kane ka jingpang, kiba sakam noh ha kane ka jingpang, ki sakam ym dei ba tlot physically, hynrei mentally. La jur palat ka mental pressure. Nga dang ïathuh ïa ba mut ne ba wei ba don ha NEIGRIHMS mynnin ni. Mynshisngi dang khlaiñ bha mynnin ni. Ïa pynsan. Ong balei, ong ba ïohi ba marjan ba ïa khlaiñ. Te kata ka dei ka trauma kaba ki briew ki ïaid lyngba ha kine ki por. Nga kyrpad ïa phi kiba dei ka front, ka line workers, ryngkat bad ka administration, ryngkat bad ka department, shim lang ïa kine namar ngin ym peit tang ïa ka physical aspect jong kane ka jingpang kaba lah ban ïakhun da ka system jong u briew. Hynrei lada u briew u tlot noh mentally, u trep noh emotionally, u tlot noh spiritually, u ïakhun kumno? Ïa uta u nongshun u bam paw. Ka thma ha baroh ki bynta ngi rah ki suloi ki tup ki tang. Hynrei mynta ki injection, vaccination bad ki jingsumar ki jong phi baroh ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang uba la bam ïa ba bun bah. Ki ïing ki sem ki la pang ki la shitom, don bun bah kiba la duh ka mynsiem bad khamtam kiba duk kiba suk, kiba kamai mynstep, kiba bam mynmiet ki la duh ïa ka thiah ka dem ka kamai kajih ka jong ki. Nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh iwei pa iwei ba don ryngkat ha kane ka por. Bad ngi nang ïa ai mynsiem khamtam ïa kine ki front line warrior kiba don ha khmat duh. To ngin pyrkhat 8 kynta, 12 kynta ki hap ban phong ïa ka PPE. Kiba don hapoh ki hospital, hapoh ki corona center bad kiwei kiwei de ki jaka. Tang ka jingduwai kaba lah ban kyrshan na ka bynta jong ki. Nga ngeit skhem ba hapdeng kine ki por ngi don hapoh ka stage of confusion. Baroh khlem da ñiew kyrteng iwei pa iwei. Ki don kiba khlem ai vaccination. Ki ong ba la ai vaccination ka lah ban ktah, kata ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ki don kiba la dep ban ai ruh, ki ong ba la babe ba la dep ban ai. Te mar kata ka daw ngin hap ban pynskhem ha ki artylli ki dawai, ka jingpynkhiah. Kata ngi hap ban khlaiñ, ban don kata ka immune system kaba khlaiñ, ka immunity kaba khlaiñ ha lade shimet ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Bad ngi donkam ruh ban pynskhem ïa ka jingngeit ba ngin don ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem bad kaba khlaiñ. Ha kane ka por kum MLA ngam don ei ei da kumwei pat, hynrei nga kular pat ïa phi. Ym tang kawei ka bynta, la ka dei financially, spiritually, physically, mentally, ngan aiti met bad mynsiem. Namar nga sngew ba dei tang ki khawpud kiba shong ha ïing. U Blei u ai ka jingkoit jingkhiah, U Blei u ai, u dang pynneh pynsah, don bun kiba la pang ba shitom, don bun kiba la khlad noh. Balei ïa ngi pat ngim jia ei ei? Namar u don ka purpose, u don ka jingthmu. Shisien ngi im bad shisien ngi ïap. Te namar kata ka daw, lem bad kane ka por ngi ai ka message sha ki paidbah baroh kylleng ka ri ba ngin duwai ruh ym dei tang kane, hynrei ïa ka ri bad ka pyrthei baroh kawei, ba kane ka khlam kan kut noh bad kan leit sha ba sep bnai sep ba sngi.